kita ki nia bang ja jong ki ki long ki nia kam kai suda. Ha ka 13 tarik jong u bnai August 2025, u Chief Minister u leit panbuh mawnongrim. U leit panbuh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun kum kita kiba pyrta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym kiew, kan ym roi. Namar balei? Ki ïohi tang ïa kaba bakla, ïa kaba dei kim kwah ban sngap. Ha ka 13 tarik jong u bnai August, u Chief Minister u la leit panbuh mawnongrim ïa kawei ka projek hapoh Ïewduh. Kita ki nia bang ja jong ki ki long ki nia kam kai suda. Ha ka 13 tarik jong u bnai August 2025, u Chief Minister u leit panbuh mawnongrim. U leit panbuh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun kum kita kiba pyrta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym kiew, kan ym roi. Namar balei? Ki ïohi tang ïa kaba bakla, ïa kaba dei kim kwah ban sngap. Ha ka 13 tarik jong u bnai August, u Chief Minister u la leit panbuh mawnongrim ïa kawei ka projek hapoh Ïewduh. Kita ki nia bang ja jong ki ki long ki nia kam kai suda. Ha ka 13 tarik jong u bnai August 2025, u Chief Minister u leit panbuh mawnongrim. U leit panbuh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun kum kita kiba pyrta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym kiew, kan ym roi. Namar balei? Ki ïohi tang ïa kaba bakla, ïa kaba dei kim kwah ban sngap. Ha ka 13 tarik jong u bnai August, u Chief Minister u la leit panbuh mawnongrim ïa kawei ka projek hapoh Ïewduh. Kita ki nia bang ja jong ki ki long ki nia kam kai suda. Ha ka 13 tarik jong u bnai August 2025, u Chief Minister u leit panbuh mawnongrim. U leit panbuh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun kum kita kiba pyrta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym kiew, kan ym roi. Namar balei? Ki ïohi tang ïa kaba bakla, ïa kaba dei kim kwah ban sngap. Ha ka 13 tarik jong u bnai August, u Chief Minister u la leit panbuh mawnongrim ïa kawei ka projek hapoh Ïewduh. Kita ki nia bang ja jong ki ki long ki nia kam kai suda. Ha ka 13 tarik jong u bnai August 2025, u Chief Minister u leit panbuh mawnongrim. U leit panbuh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun kum kita kiba pyrta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym kiew, kan ym roi. Namar balei? Ki ïohi tang ïa kaba bakla, ïa kaba dei kim kwah ban sngap. Ha ka 13 tarik jong u bnai August, u Chief Minister u la leit panbuh mawnongrim ïa kawei ka projek hapoh Ïewduh. Kita ki nia bang ja jong ki ki long ki nia kam kai suda. Ha ka 13 tarik jong u bnai August 2025, u Chief Minister u leit panbuh mawnongrim. U leit panbuh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun kum kita kiba pyrta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym kiew, kan ym roi. Namar balei? Ki ïohi tang ïa kaba bakla, ïa kaba dei kim kwah ban sngap. Ha ka 13 tarik jong u bnai August, u Chief Minister u la leit panbuh mawnongrim ïa kawei ka projek hapoh Ïewduh. Kita ki nia bang ja jong ki ki long ki nia kam kai suda. Ha ka 13 tarik jong u bnai August 2025, u Chief Minister u leit panbuh mawnongrim. U leit panbuh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun kum kita kiba pyrta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym kiew, kan ym roi. Namar balei? Ki ïohi tang ïa kaba bakla, ïa kaba dei kim kwah ban sngap. Ha ka 13 tarik jong u bnai August, u Chief Minister u la leit panbuh mawnongrim ïa kawei ka projek hapoh Ïewduh. Kita ki nia bang ja jong ki ki long ki nia kam kai suda. ha ka 13 tarik jong u bnai August 2025, u Chief Minister u leit ban buh mawnongrim. U leit ban buh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun kum kita kiba pyrta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym kiew, kan ym roi. Namar balei? Ki ïohi tang ïa kaba bakla, ïa kaba dei kim kwah ban sngap. Ha ka 13 tarik jong u bnai August, u Chief Minister u la leit ban buh mawnongrim ïa kawei ka project hapoh Ïewduh.